ban kham pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport phila ban book lingba kani ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ka jingte bakhambania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi Kajing surit kalong kawai kalenti ke panjalam si kajing cap ha kabang yoi bau MP ke Shillong Parliamentary Constituency katau Dr. Ricky H. Sengkon nin kasi ke kadwai terik nailur ajar persaw ha kabau lanya de kasuti banleng kum kongsan ha kate kajing yalang ha Shillong na kapenta ke kasi auto society ke balong kawai kajing rakhe ya kat tho kapule lane kali tereri te bat kajing dap sop sansnem kajing syakri jongka kum tau Dr. Ricky ha bakren sikilat pathai khubon Sapang kajing bomdon kam jong u ya PSO la ne kinong senran ha ka ya dei ber ki VIP Henry Dr. Ricky ula cuba bo so don kam ya kita nomor ula ong ba kajing senia jong u ya ki pajba ka don la ne lada don ha kajing singan na ka penta upajba ula ong ba kam mentoy u banlong unong mi khmat na ka penta jong ki pajba bat ula penrap ru ba kajing penon kam jong u ya ka skuti kolong bo khamla ban ya pe ya ka por kham tam ka Shillong ka ba judap tang da kajing teheng kali man ka por bat da ka penon kam da ka suti ula ban sil spa ya ka por ha ba utmu ban lej hakino kino kicing yalang la ne ki kam bat ula ong ru balada menta ngan le kham pher da ka pasong da ki kali VIP le se kajing long MP jong u kan long tang menta sansnem ula ong ngam sngo bakalong kabade nakata daw ngakwa banganlong kumba julong laong Dr. Ricky H. Sengkon ngam long shu te ladanga antai tegi sansnem ngan le no ke kam compare te ngam hagajing sotu jangahi ngam smulong kabade te ngani ai betang hi kajing kum to ko mangajulong ko hi ka sang hi marba hakum kanika kamtam sarshilong ka bashu taptang gatheng kali kat sebalik te khana bangan poi hagapor ko biang sigi jaka ba palong gi jingelang kani abang le chikin ning meeting nomor kapor hi kalong ka bakodor aju kren bunsin don kambang in spa kapor ladu andrei kiwi ngila abanam yo kapor ladu kunta kapersang kapala hi bangan poi kapor ban pat kapor khana bakanam kata ya ngam Snowden kam pat haba pat ba hino ngalong sakri jong pat ba te yano ngan sakti ngitai ladangi shimne ta kaching don kam yo PSO na gabanta panyada ya ka yodon kaching ma ya kaching im kajonga hanga hi te ngam don kum kata lada kita ki bekersan nga kilong kajing mai nga te ngam don hok ban phi ban long tau ma utau sakri jongki kalat kamai kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak baik ne scooty auto rickshaw taksi kamai bat tourist taxi phila ban download yakni ka app any ride captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum ki kot kisla kat kum ke jingdon kam lingba ka ni ka app phila ban register na keleng gajaka kabaha bhapo ke jala Meghalaya na benda ke jingte bakhambania phone hau new number 8416069241